Tham Auditorium. Te phi lah ban i hadien jong nga ki don shibun ki nongkyrshan mo, baroh wan peit ïa kane ka film Borsing. Sngewtynnat ka long ba kane ka film ka la dei kawei na ka film kaba la hit bha hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Te kito kiba pat peit sa shisien ha kane ka por nga kyrpad ba phin ïa wan noh kloi kloi ban ai jingkyrshan ïa kane ka film Borsing. Phi lah ban i kumne. Ki paidbah ki la sdang ban mih. Phin i katno ki paidbah nongkyrshan kiba la ïa wan ban peit ïa kane ka film. Oh, la bun bah ki paralok parajor ki nongkyrshan kiba wan peit ïa kane ka film Borsing. Te paralok, sa ïa comment na kano ka shnong phi ïa peit ïa nga ha kane ka por, ïa kane ka live stream jong nga. Nga don hangne ban sakhi ïa kane ka film Borsing. Te lyngba kane ka live stream phin lah ban tip shuh shuh shaphang jong kane ka film ba katno ka la hit kane ka film. Nga tharai ha kiwei kiwei ki film, ha kiwei kiwei ki hall kim ju da kham bun nongwan peit. Jang no. Hai, khai. Te Tynnat film peit. Hello. Tynnat. Khublei. Ai. Best ba? The best ba? Oh. Mynta nang shu kata shitiang. Oh, kata. Ta shitiang dia. Ai, jingkhan. Khan, tynnat ba. Te phi ini paralok ïong i khan ba nga leh live. Best no. Film. Best. Best ba. Best. Te sa ïa wan ban ai kyrshan ïa kane ka film paralok mo. Peit baroh baroh ki ong best bha. Te kine dang ïa ap ban rung. Oh, kine la long excited bha ban ïoh ban rung hapoh. Namar baroh baroh ki ong ba la itynnat ka film. Mo. Kine. Wah, peit. Peit, kine ki paralok parajor, kine ki nongkyrshan jong ka film Borsing. Te nga kyrpad ïa phi lang ruh iwei pa iwei kiba ïohi ïa kane ka video, sngewbha phin ïa wan ban peit lang ïa kane ka film Borsing. Te kano jingsngewtynnat, right? Mynta ka sngi nga wan ban peit ïa ka film Borsing. Ka long kumno nga wan ban peit ka story jong kata ka film. Te story jong ka Borsing kan long kumne harum. U Borsing u dei u actor uba khlaiñ bha. Bad ha kane ka film ba bun bha ka jingïashoh. Ïashoh ïada te dei u Borsing, Borsing. Oh. Da hun ba, sha. Oh, sngewtynnat. Oh, kumta. Oh, ba peit film dkhar, right? Yes, yes. Sngewtynnat ma. Oh, sngewtynnat, sngewtynnat. Te phi kumne ïa. Kano ka jingsngewtynnat, jingsngewtynnat haba ngi ïohsngew ba ki nongwan peit hi da lade ki ong ba ka best ka mut. Ngi la hun ki nongak khamtam. Mo, sngewkmen mo. Oi, bro. Ka dei wan peit film. Oh, ka dei peit sdang, best niam. Oh, khublei, khublei, boss. Te kine ki ong dang dep peit tang shiteng, ka mut interval. Te dang sah sa shiteng. Kine ki ïa mih ban die sha, ban die dud, ban leit shabar eh. Te sa pang ïa rung biang. Te kano jingsngewkmen haba kine ki paidbah baroh ba la ïa wan ban peit ban kyrshan ïa kane ka film ki ong ba best. Te ym shu nang shuh ban batai. Te phi ruh kiba peit ïa kane ka live stream jong nga. Oi bro, khublei. Sa wan ïa ai jingkyrshan lem. Mo. Te ngam da don eh ka ktien ban kren ban ïa bun ïa ban batai shaphang kane ka film namar ma phi hi kiban sa wan ban peit ïa kane ka film. Sa ïa wan sakhi hi da lade kaba long kumno kane ka film mo. Te ale wat ïa ki paralok parajor katto katne ngut na kane ka por. Ngan disturb beit mo. Te ine dei i Bah David, dei Gang Boss, dei iwei na ki nongmihkhmat kane ka film. Na ka party Pdung mo. Ine dei na ka party Pdung. Te lada la mih pyrthei, sa ïa wan ban ai jingkyrshan ïa ine na ka symbol jong ka Pdung. Ine dei secretary jong i Bah David. Te kumno ba? Lai. Biang, lai. Biang. Film te hit bha, housefull. Housefull mo? Mynta ka sngi housefull. Oh, te hapni no kiba ïa rung ïa mih ki para doh para snam kiba wan ai jingkyrshan ïa kane ka film. Kano jingsngewtynnat. Sngewsyngan, wat la ka la miet. Wat la ka la miet. Wat la la miet ruh peit kumne ki don ki khun samla. Ki khun samla wat la ki la miet ruh ki la dep peit ka film. Best. Best ba. Ong i sini sia, ong wan peit ne kane ka film. Best ba. Phone nem? Phone nem? Katno pisa ba tiket? 200. Ba shakhmat em? Ba shapdeng 150. Ba shadien 100 tyngka. Te tang ha ka doh 200 tyngka ba ïoh shong shakhmat la ïoh peit hun. Te kiba shakhmat ruh best, kiba hapdeng ruh best hi da shong, kaba shadien ruh best hi. Shong ha katkum ka mon jong phi, ne ei phi kwah ban peit. Te sa wan noh kloi kloi ban wan peit ïa kane ka film, kane ka film kan ïaid haduh 25 tarik. Hangne hapoh phi lah ban ïohi kumne, ei. Central Library Hall mo hangne. Beit. Te kiba nang ïa wan tuid ruh dang bun. Phi lah ban ïohi kumne. Kiba nang wan nang wan ruh dang bun. Te kiba la ïa wan ruh kumne. Ma. Yo, yo. Ha, phi la dep peit. Ïathuh lem sa khyndiat ka long kumno ka film. Film ka long ka best palat. Ka best palat. Te phi kwah ong ei ne em? Peit ti ki dei ban ong mo. Balei namar ba khnam kin ïohi de, te kumba la jong kin sakhi. Ka dei, ka dei. Ka mut phi la ong, phi la dep peit, mut ka best, mut la best peit. Best. Oh, ta. Mut Khasi jong ngi la lah ban ak haduh kane mo. Ya. Sngewsarong mo, sngewsarong. Ne kyntiew de, ne. Sngewsarong ba ki Khasi jong ngi ki la sdang ban ïa bit bad ki film South, film Bollywood. Wow. Lada ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla, lada ngi ïa kyrshan ïa la ki para doh para snam la jong, ka mut kin ym slem ban ïa bit bad kiwei ruh mo. Lada ngi hi para doh para snam la jong ngi ïa tan patlun, ngi ïa bishni, ka mut shaei ngin poi. Ïa ka lawei jong ngi ka la dum lypa. Te nalor ba ngi rit pait, te nalor ba ngi ïa bishni te ngin ym poi shano shano. Te ngi donkam ban ïa tylli, ban ïa ïeit iwei iwei. Dei ra paralok phi la dep peit. Tena best. Te long ym dei ra em phi ïaroh asap lane. Oh, kumta. Te ka la long kumba ong ktien dkhar poisa wasul film mo. Phi ym babe, phi ym duh jingkyrmen lane phi ym bret ei ïa ka pisa, phi ym pynsep ei ïa kaei ba phi wan siew ha kane ka film ban peit. Phin ïoh beit ïa ka jingmyntoi. Phin hun mo da kaba peit ïa kane ka film. Shane shadien ruh la ïa bun bha. La ïa wan, oh, la wan paralok paralok ba. Khublei, khublei. Phi la dep peit ne nang wan ne? Nang wan. Sa peit bha mo. Baroh baroh ki ong la hit ba la spread bha, nga ruh dang ïa peit siteng. Ka dei, ka dei, ka dei. Dei na ka daw ba don kum ma phi sia kan ngi sa ïoh mynsiem. Khublei, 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 khublei. Phi la dep peit? Nga la dep peit. Oh, ka long kumno? Oh, best palat. Best. Shisha, ya? Shisha. Te kine sa shisien khublei. Sa shisien khublei. De. Te sa nang ïai kyrshan beit kumne. Ngi ruh ngi nang lah ban phi kman de ra. To khublei paralok bha. Te nga la ïoh. Oh, live. Oh, te nga la ïoh ban kren ïa ki katto katne ngut YouTube. Oh, YouTube. Oh. Te nga leh live ne hapoh YouTube hi. Te nga la ïoh ban kren ïa katto katne ngut ki paralok parajor. ïa ki nongkyrshan ïa ka film Khasi, ki nongkyrshan ïa la ki para doh para snam la jong. Kano jingsngewnguh, kano jingsngewsynat ban ïohi ba ki para doh para snam jong ngi ki don kata ka mynsem ban wan ai jingkyrshan ïa la ki para doh para snam la jong, ym da kaba beiñ lane da kaba kynthoh lane da kaba pihun mynsem. Ki wan da ka mynsem kaba khuid kaba sida ban wan ai jingkyrshan tylli tyllong ïa ki para doh para snam. Ym ba ong ba wan pynlut pisa, ba wan pynlut por. Kane ka la dei kum ka dak ba wan ai jingkyrshan mo ïa la ki para doh para snam la jong. Te Dominic Boy, wow, hot bro, ngi dang don hangne. Ngi dang ïai ap ban sakhi ïa ki paidbah nongshong shnong kiba la wan ban peit ïa ka film. Ka long kumno mo, ïong ka best bha. Te wat la ka la dei ka permit, ba bun bha ki dang ïai ap tiket. Te sngewtynnat paralok, sa nang ïai peit. Ngan sa upload biang ïa ki video kiba nga la dep ring, kiba nga la dep shim interview na ki katto katne ngut ki paralok parajor kiba la wan ban peit ïa kane ka film. Te sa nang ïai don ryngkat. Khublei ïa phi lang baroh iwei pa iwei. Sa nang ïai kyrshan kito kiba pat peit, sa nang wan noh ban peit kum ka dak ban wan ai jingkyrshan ïa ka film jong ki para doh para snam la jong mo. Ym ban shu ïa beiñ ïa kynthoh. Namar ka don ka por mo, ki baroh. Don ka por ba ngi pat lah ban ïa bit bad ki bar jylla, hynrei kat nang ïaid ki por ki sngi ngi nang ïoh kata ka jingtip jingnang lane ngi nang trei shitom kumba ju paw ha ki social media ba ki bar jylla ki kham tbit ban kiwei kiwei, kum khamtam ka jaitbynriew jong ngi ka dang don shadien ban kiwei ki jylla, ban kiwei ki jaitbynriew. Hynrei ha kine ki sngi nga i ba ki para doh para snam jong ngi ki la sdang ban trei shitom bad ki la sdang ban kiew. Ki la long ruh nga trai ban ïa bit nam lei. Pynïaid noh. Te ine ruh dei iwei artist ba la paw ba, ba la trei, la act kane ka film. Te phi la dep peit nam? La wan mynnin. La wan mynnin, phi la wan biang. Oh, kano jingsngewtynnat kiba la wan shisien, mut ha kane ka film hap wan beit arsien laisien ban peit. Namar tang da kaba shisien pat hun kata ka mynsiem. Te ine la wan kane ka dei kaba arsien. Te sngewtynnat bro ba phi la wan ba arsien. Khublei. Te ki kwah ong ei ne em ki paidbah ba kin wan ban peit kane ka film? Kwah ban ong ba kin wan ban sakhi mo, kane ka film ka long kaba itynnad. Wan sini, wan kamera te. Kham shai, kham shai. Nga kyrpad ruh ïa ki paidbah mo ban wan sakhi ïa kane ka film. Namar ka long kaba itynnad. Naduh ka action, naduh ka rukom acting ki, naduh shilong. Artat ki artist ki long kiba don sap ha kane ka film. Te nga kyrpad ban wan kyrshan lang ïa ka film Khasi. Namar ba ngi lah ban kyntiew shuh shuh ïa kane ka film. Khublei shibun. Khublei, khublei. Borsing. Te, Borsing, Borsing. Khublei, khublei. Nang peit bha mo. Te phi la ïohsngew kumne harum kiba la wan peit shisien, mut kaba arsien laisien ruh ki dang ïa wan. Te phi kiba pat peit tang shisien ruh sngewbha nai pihuiñ, nai buh kata ka mynsiem standard lane kata ka mynsiem sngewlehraiñ ban peit ïa ka film Khasi. Namar balei, da phi peit ba phi ruh phi dang Khasi hi, phi dang dei hi briew ne ka briew na poh Ri Lum. Te phim dei ban sngewlehraiñ, phim dei ban sngew standard. Namar don ki briew da katto katne ngut nga la ïakynduh ki sngew standard lane ki sngew te ki high level ba ki beiñ hi ïa la ki para doh para snam la jong, ki beiñ hi ïa la ki jaitbynriew la jong. Ba ong, nga te ngam ju peit film Khasi, nga te nga ngiah ban peit film Khasi, ba kumta kumne. Ngan ong ïa phi, ïeh noh katu ka jingmut jingpyrkhat jingdum jong phi. Namar balei, lada phi hi dang dei Khasi, phi dei ban burom ïa la ka tynrai, phi dei ban burom ïa la ki para doh para snam, ïa la ka ktien la jong. Lada ma nga ma phi ngim burom ïa la ka ktien, ïa la ka tynrai, ïa la ka jaitbynriew la jong, te sa kiwei lei katno tam. Te Lyngba kine ki film baroh ngin lah ban kiew, ngin lah ban kyntiew ïa la ka ktien, ïa la ka tynrai, ïa la ka riti dustur la jong. Kata ka dei kaba kongsan. Ka film kam dei ba ong tang ka entertainment mo. Ka film ka lah ruh ban kyntiew ïa ka jaitbynriew, ka lah ruh ban pynsaphriang ïa ka dur ka dar, ïa ka riti dustur, ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew. Te nga tharai baroh baroh phi ïasngewthuh ïa kata. Wat la katta ruh don da katto katne ki briew mo, kiba ju kynthoh kynnoh, kiba ju buh kata ka mynsiem bishni, mynsiem pihuin, mynsiem asap. Da kaba ong, oh, mo, kumba nga la ong, ki ak standard, ki beiñ hi, kato ka dei ki beiñ hi ïa lade ba lade. Ba ong, ba ngai, oi, khublei, khublei. Khublei. Khublei paralok, phi la, hau pra la dep pyn. Hau pra to. Te ki don hi ruh ki paralok parajor kiba la wan hangne, ki dei kiba kyrshan pra. Kiba mo, ngin ym lah lait, kin don beit namar nga ruh nga dei uwei na kiba kyrshan ïa u pra. Te to klet noh ïa ka politics. Hooid, da ong politics nga kynmaw biang sa shisien ba kane ka film ruh ka ïakhleh lang bad ka politics mo. Ha kane ka film ka don ruh ki party pdung, party pdung. Te ka la jin dei ruh ka por election ba ngin sa ïoh jied noh shen ïa u nongmihkhmat kum u MP ba don burom jong ngi na kane ka jylla. Te ha kane ka film ruh ka don ka chemistry jong ka politics. Bad ha kane ka film ka don kum ka symbol pdung na ka party pdung, kumba ngi don ha ka jingshisha ngi don party pra, bad ha kane ka film la mih ka party pdung. Te ngan ym batai than shaphang jong kane ka film ba nei ki mih, nei ki la mih kane ka party pdung bad kumno ka ïaid ha kane ka film, kumno ki pynïaid kam haduh ki bor pulit, haduh ki bor sorkar, haduh ki party politics, politician ha kane ka film. Nga kwah ba ma phi hi da lade phin wan ban sakhi, phin wan ban peit ba ïadei bad kane ka film kaba itynnad bha, namar ha kane ka film la long beit kum ka film masala mo. Kumba ong, kiba bun jait, bun rukom. Ym tang ka film jingïeit baroh shi katta hooid. Ngi la ju i tang ki film jingïeit beit. Ïa kdup, ïa doh, ïa dait, ïa ïam, ïa shrut, mo, ïa shoh. Tang ba ha kane ka film kham pher ban kiwei ki film. Ym don shuh kita ki, la long noh kumno, la long noh kumba ym don hi ruh. Ka duna bha kata ka jingïaieit samla, kata ka jingïaieit shi ïing shi sem. Ha kane ka film ka don ka politics, ka jingïabamsap ruh ka don, ka jingïaleh hok ruh ka don. Katkum ka juk kaba mynta mo, don ki party ki bym treh ban bei pisa lane ban ai pisa sha ki paidbah ban pynbamsap da ka umsyep jong ki paidbah hi. Bad don ruh kiba kwah ban bam puk puk ïa ka spah ka phew ïa ka umsyep jong ki paidbah. Te lada phi wan phin ïoh ki jingmut shibun bha kane ka film. Te nga nang phet shuh shuh nangne kham sha jngai ban ïoh ban kren ban ym ïohsngew kata ka jingrwai kaba la pyntem hangtei ïoh wan copyright. Te nga tharai phi ïohi ïa nga. Ka jaka la kham dum. Nga kwah bha ban leh live kham slem ïa kane ka live namar balei nga sngewtynnat bha. Bad plus nga ïoh por mynta ka sngi namar balei dei sngewblei. Nga la wan, nga la poi ha kane ka jaka kumba 4 baje janmiet bad nga la ïoh ring shibun ki video, nga la ïoh ban kren ïa ki shibun ki nongkyrshan nongwan peit ïa kane ka film Borsing. Ngan sa pyllait sa shiphang. Ynda nga la poi sha ïing namar hangne ym da biang than ka net. Te paralok, phi lah ban ïohi wat la ka por ka la ïaid sha shait. Ki nang wan tuid ban wan peit ïa kane ka film. Te kali ruh phi lah ban ïohi ki scooty ar saka puk puk hangne. ïing lain. Ki kali la dap smam, ki parking baroh ka biang lut, ka jaka bam, jaka die, ki stall ki la biang lut. Kane ka jaka ka la dei kawei na ki jaka kaba best bha hangne hapoh sor Shillong jong ngi ban ïa ka Bijou Cinema Hall. Namar hangtei hapoh Bijou Cinema Hall phi hap siew bai parking, phi hap wad bai parking. Ha? Jaka parking ruh kaba jynjar hangne, hynrei hangne ka parking kaba la biang bha, kaba la heh. Jaka buh scooty ruh ka don, jaka buh kali ruh ka don, lada phi thngan, phi sliang, ka bam ka die ka don. Mo, ka wine shop ruh ka don, wine shop ka mon ym dei jaka die kiad ei, dei jaka die umsoh. Coffee, ki sha, ki dud, ki jingbam, ki ja, ba bang ba thiang ka don lut. Te donkam sa tang ka pisa hi, lada don ka pisa phi ïoh ban bam ban die kaba mon. Bad da phim don ruh phi don tang bai tiket ruh la biang bam lypa na la ïing. Dei re paralok. Te sa shisien na kane ka por ngan pynkut noh ïa kane ka live jong nga. Ngan sa pyllait pat da ka video hapoh YouTube channel. Sa shaphang mo paralok, sa nang ïa kyrshan, sa nang ïa ïoh ka pynmet ka phad kaba shait kaba khlaiñ, ngan sa ïakynduh pat next ha kawei ka video. Te sa shisien khublei shibun, khublei shi hajar nguh paralok kiba ïohi ïa kane ka channel jong nga, sngewbha sa nang ïa subscribe kito kiba pat subscribe, bad wat khapnap ban like, bad wat buh ïa ka mynsiem ba pihuiñ, kaba bishni, sa ïa leh katba lah ban comment, pynpaw ïa la ka jingsngew jong phi da kaba comment da ka ktien kaba sngewtynnat sngewtynnat, wat la da phi don ka negative thought, negative point ruh ym lei lei, tangba wat ïa tim sih tim sang. Tang kata hi ka jingkyrpad da kaba sngewrit ïa phi lang baroh iwei pa iwei. To U Blei nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka jingim jong phi, ha ka man la ka sngi kaba phi ïaid phi ïeng. To khublei, khublei paralok, khublei.